ka baning kong ngaso ban ai ka jing ro bat ka jingu yau blay na mar ka jing don ring khat ka jong u yangi ha ka bangila yo ya ka ni kalat ya ka ban shakri yo bat kham tam ya ka ban shashkor ya ka ktien ka jong u lung ba ka jing don ring khat ka jong u ngapan pau ka jing sngongu ya ka jing seng samla jong ka KJP sinot sep ngi baleng ban jong ka kalapan ya ka ni Good News TV bat ngilayo kalat ban pen priang ya ka kubor ka gospel nga ai ku blay ru ya ka jing sang kan thei jong ka KJP sinot sep ngi ka bal ai ban talem yanga ya ka bani shibenta ka ni ka program jong ka ni ka Women's Week ha ka ni ka snem kumta aso ban ai ku blay Women's Week bat kumju ru Women's Sunday ya baro ki paralong kami dan ki parakan thei jong ka sinot ka assembly bat ya baro ki ba shashko bat ki ba pe ya ka ni ka program ha ka kerteng ka ba bat ka ba thiang tam yung try jong yung balong Jesus Christ ka benta ka bangat bu bangin ya puson leng ba jong ka ni ka devotion ha ka ni ka step ka long ya ka jing light lu yu Christ la ai hangi ya ka bala pensyong nong rim na ka shiti shaki Galatia san kalenong dukhot ka ba iwe ki contain ki ba ong kumni ya ka jing light lu yu Christ la pelat yangi nama kata tu yang scam but what ai ba anriam ya pipat ha ka lengkor ka jing long brau kendian ngin ya pet sapang ka ni ka shiti ya ka ni ka shiti shaki nong Galatia la tho da upol u apostol but sham la don kanu ka jing tho ni ka jing batai ka batikna menu bat nang no la tho ya ka hanrei la shu anta ba u tho ka jing le missionary ka balai jong u na Ephesus hagisnem san po lai SK lani na Korin hagisnem san po san SK u Paul u tho ya ka ni ka shiti shagini ki parabanget ki badana Galatia namar ki Kristan ki dana pedeng ki jing kulmar jing mut bat ka daw ka long badonna pedeng ki Kristan jiu ki bala pensul tho bakla ba ki dei ban but rinti ya ki hukum bat ki jingle niam kat kum ki jingle jong ki jiu kham tam ba ki dei ban ot share lem kum ta kinam yo like im kam ki apostol san kalenong dukhot ka baning kong ten rei upol da ka jing shlur ula yang scam ban ya lap bat ban pensul thu yaki lengba ka ni ka shiti da ka bau ong hagat khot ka basan namar ha u Christ Jisu ka jing ot share kamla ban le ai ru lim ne ka jing bom ot share handai ka jing ngai ka batrei da ka jing bat ka jing lai lu ka bau Jisu ai ka dei ka jing lai lu ban pelat yangi na ki jing pensitom ka ba kraw ka ba ap yangi namar ki jing ringkang jongi bat ka pelat yangi na ki jing te jing kum jong ki ki ba ngi jumlin ha ki jing im ki jongi ka wei pat ka banta ka long ban kham sai ngin ya pet khendian ya ka ni ka kentin jing light lut ka dei ka jing lau ne jing pelat no na ki no ki jing kum ki jing te kala ru ban long na ki kendon ki an ki hukum balabu ban pen khen kala ban long ka sensyar ka khadar ki riti ki dustur ni ki niam ki rukom ka jing lai lu ka thawru ya ka jing pelat na ki jing te jing kum jo ka pop leng ba ki jing le bat ki jing blin ki basniu ki ba penlong marau yo briu ka jing lai lu ka bangin ya kren ha ka ni ka step ka dei kata ka jing lai lu ka bau Jisu ula pelan ya ki bangit ki jong u ka benta ka basaw ya ka jing lai lu yu Chris la pelat yangi ka ktenu blai ka yathu shai ba ubriu hi la ban lai na ka jing sha te ne jing long brau ha ka pop henry leng ba ka gospel ngi su thu shai ba u Jisu Chris la wan ban pelat lu yangi leng ba ka jing sha yap jong u halor ka ding pna la pelat yangi ni ki jing khom ki hukum ya ka bangim la ban lai bat ka jing pen sitam
kaba krau kaba ap yangi namar kijing ringkang bat kijing palat kijungi handrai kum ki banget ngi dei pat ban kan mau ba utrai jisu upalat yangi tang ladangi nget yu ngi nget hau ngi nget ya kijing yap bat kijing mi pat jong bat upalat lu yangi lada ngi mat ya kijing don ringkat men sim ba kun hapo jongi lamar ukta ya ki do nut ki jongi ban pen kendu sepang kapop bat kijing le boman jongi baro utau thama yangi baleng ba jong ngi yo mat ya kijing suk bat kijing lait lu ke besisha ujisu ai ru hangi ya kijing im ke bom jukut leng ba kijing ai jong ka city siki rom henriu ka lenong dekot ka bakat sao ka ongkum ni namar ka pop kan om don borsu halor jong pi na ba phim long hapo ka hukum henrei hapo ka jing ai ha ka benta ka ba ar jong ka ni ka khot balabu kum ka nong rim upol ukentu ki kristana galatia bat yangi kumju da ka ba ong namar ka ta tu yang scam bat wat ai ban riam yap hipat hakalengkor ka jinglong merau kom ki banget ki bela pdiang yu jisu ngi dei ban yang scam hakata ka jing lai lu ka ba nong pen im jongi ula ai ngi im hagi digis ngi bagi bor bat ki but thap ki jong saitan ki khlany hadu kata kata ki nong hi kai ki ba pen bakla ki ker saudong ya ngi ban pun kulmar bat ban pen bakla ya ka jinget ke jongi kum bakalong hakapor bau polu tho ya kan ke city saki galatia hande la ring donu jisu hapo jongi ngi la klem artatin ban yens kem bat ban job iki bor jonga jingdum baro lama kata tungin yens kem hadu ke jingwan ka jong utrai ka bakhadu kum ki banget ki ba yo mat ya jing panim lang ba jing palat lu Jesus Christ ngi don kamban le u Jisu haga gospel jong Yohanes khat sau ka lenong de khot ka ba khat san u ong lada pi yanga to sumar ke hukum jonga kumta lada ngi je u Jesus Christ ngi dei ban ko ngu iki hukum jong kata kum ki khon ki jong play ngi dei ban ken mau bangi don kam ban ko ngu yu ngadon hang ni tangkat tu kan ki benta ban bu kum ke jing pen ken mau na ka benta jongi kum no bengin le ban pen ko ngu yaladi ha ki hukum i jong try jongi u Jesus Christ ka baning kong kalong da ka bangin syakri u halakas ngi bat ban syakri prabriu da ka jing i namar u Christ Galatia san kala nong de khot ka ba khat lai ka ba ban aingu ya u blei na ka jing roi sam ka ba chispa khat riu khot ka ba khat nyu ko ong ngan knya hami da gi jing knya aingu bat ban khot kerpat ya kerteng utrai ka ba lai ban nget ya ka jing shisha ka ktien u blei Yohanes prakal nong de khot ka ba lai pu wei bat lai pu ar ki ong kum ni namar kata u Jisu la ong ye kita ki jiu ki belanget ha u lada pi yaisa haka ktien jonga pi longi senran jonga da shisha bat pin yo itu ya kata ka jing shisha bat ka jing shisha kan pelat no ye pi ka benta ka basau na lor kini ki ka jing duai kalong ka bor yang ngi bangi la ban yang scam bat ban yo mat ya ka jing pelat lu u Jesus Christ haka jing ye shem ka jongi haka jing im ka baman ka sing kum ta ka theme Women's Week but Women's Sunday ka keren hangi sapang ka wan ka batamai kabala jubu hakil wasni ka batamai kum ta to ai baka jutang ka batumai ka bo Jesus Christ la ai hangi kan don ki plasni jong ki donut ki jongi rom nyau khat riu ko ong hndrei menta la plat no yangi na kata ka hukum na bangila la yap ya kata ha ka bala jubat yangi bakum tangin yo ban syakri ha ka jing thamai ka man sim bat ha ka jing long barim jong kada u blai ka jing suk undon ringkat bat ngi leng ba ka ne ka jing puson ka baling kot ha ka ne ka step undon ringkat ru ha ka jing rakhi
Kajongi baro sita yau ya ka Women's Week bat ka Women's Sunday. Hagi balang baro. Leng bagi program ki ba pair ki ba ki pendek. Ki ba don hapo jong ka sinod i baro ka we. Bat kum ju ru jong ka assembly. Ublay na kam ta ka burom ka jong u. Amen. Tungi ni privilege ublay ka jing duway. Au blay bo ukpa jong i babaneng. Ngis dem ya kaban aingu yemi hadiga step joga diga sngi. Namar ka jing isnay ka jong me ka ba mi mela yengi. Melay penla yengi ko try bangin ya lang ba. Nakaway ka snem siya kaway pat. Bangin yo ka lahat. Ya kaban rakhe. Ya ka Women's Week but ka Women's Sunday kum ki parakantay. Namar ka ta try jisu biit. Nasuban aingu yemi ka diga step. Ba mi mela don ringkat. Bat ngi iway pa iway. Hakabang ilala, ya kaban syak skor, ya ka ketin ke jongi. Ya rap namar kata ku try. Pamin pentemai ki dok nut ki jongi. Ki badana pedeng jong ki jing syak tek syak kum. Haki bor bar ki but tap ki jong paman. Ya rap yang i benginang ban sotu ko pa. Benginang ban kemiat iki kemat ki bar jamat sim ki jongi. Tang syak ka ket jong ki jongi snei ki jongi. Bengin sotu. Ba meme long unong pelat jongi. Meme long unong ai ya ka jing im ki jongi. Nama kata ya rap yang i ko pa. Bangila ya kaban yai beteng ya kaban syakri ya mekat bangidang im nang sa asla jang ni pakai sngawi ke jing duai ke belengkot nang ni ke klimat ha ke keteng ke jong jisu ni pan amen